Shubor nakaslem jong unongsan hima. Superintendent of Police ka East Khasi Hills uba Sylvester Nong Tenger mentakasngi ka Southrik unailor uliathu bagi pulit kilayo ban kem ya shipongut ki breu hagabe day bat ka jingjia jong ka jing persang ban wantur ki dikhot ka hito sa secretariat hau kerwo khubor USP ulaong bamentakasngi Presiden rangba ka hito Donbok Dakar ula syak khot hajar hasadar police station Henry Hagapor shipo baje min step Kidikot jong ka hito kibaladon kumba sapo hado san pongut hapo ka jingalam Donbok Dakar Gary Marbo Shania Nongrum James L Nongpure but one bone and Dakar kilayalum ha ka jaka penyeng kali jong ka Shillong Municipal Board kabadan mar persya bat ka State Bank of India laong ru ba ka hito ka klemyo jingbit naki bor penyai district ban penlong ye ka jingalum pat ba lani ka jing pendon kam ye ki lama ni ki jing tho ha ki plakan halor kani nakalyang gi magister bat ru ki pulit kilalaj ban tuklar bat aila di presiden ke hito ban lej sathanat sadar ha ka bakat to ka ni na pedeng gi khot jong ka seng kila persya bat kila penlong de ke jingya kijat shadu sathanan Henry USP ulaong bahadin ke jingwan pai jong uba Donbok ki khot ka hito kila penlong biang ye ke jingya lum de ke jing thmu ban nya kijat secretariat ban bread ki plakat ki badan ki jing tho hakmat khardom jong ka secretariat Shishu SP uliathu ba Maria Poi Hakashari la pensange ye ki khot jong ka hito de ki bor pulit ka balami penban ga jing huri hura ha ka ba hagni ga jing jia la donru uwei magister bat langut ki pulit ki bala sha thombor bat ki bala mensaw malumala ban tem ye ga jing kalang jong ga jing kenat USP ulaong banakalyang ki bor pulit kila pendon kam de ki lathi bat ki tendong leer pensat khmat ban penpra ye ki khot jong ka hito ha ka bakala donru ka jing kawang mau ka bala penlong ye uwei deputy superintendent of police ban mensaw nagi benta jong ka khli bala penkit no sakijaka ajing sumar ha ka be dei bat kani ka jingjia nakalyang USP ula pentip bala yo ban kem do shipong ki breu bat ye gini la pengat ru hapo ki kendon ai